Schwabangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo ki kubor na ke jela. Ka committee ka balathung kerpang banyak kran halo ka roster system kala syang githir hakasen ka baning kong menta kasi ka apu kendai tarik ujemang hadin bala wai ka ka committee ka kong amprin dingdo ka bakli ka ka committee kala yatu shikilat pathai ku bor bakani ka committee kan sa syang yang hakalai phuwi tarik menta ubnai patkan panjing bedru na ka sarkar jilla ban ailat ya ka committee banyak thiri kamat ka bayadai ka reservation policy shushu kala kentu president ka VPP ba ungwan manyashim menta patpan panpau ya ka jingda wajang ki haka meeting ka ban salong yang hakalai phuwi tarik ujemang halor ki kap tu kat ni ki benta jong ka jing ya khana halor ka roster ka badai kata ka rukom pentrekam ya kata ka reservation policy kumba ka long hi menta barok ki political parties ki balasha long member hakani ka committee ka jongi ngilai kendu penyember jinggut lang di paralog jungi naga GNC na program yetsu kila attend ni kadang jingi lang jungi daka video conferencing nilai rai lang baro ki parti ki bawan sa kadang jingi lang ba ya ka roster ka bakani ka sarkar kala penkre ban pentre kam ya ka reservation policy ladek pan smutu da ki political parties baro ki political parties kila ay ki jingbut ki jongki katu katni ki bang nang pen bha shushu yang kata ka roster but ngin sab ha ye kini ki jingrai ki jungi she ka sarkar so honorable chief minister ba un shim ya kita ki jingrai ki jungi halor kita ki kendon bro kadi ka committee ru ka sngo ba kadi ka committee ka badi ban ailat lang ya paro ki political parties ki badon hakani ke jela ka joni bikin wan shimbentalang hakani ke jingya keren ne kasmi nilayo ya ke wai ke chiti na ka PPP no president jong ka PPP bakin wan shakani ke jingya lang na ka daw ka bakilaya thu ini bat ngi snow malesi kala dei ka por ya kani ka committee bakan ai jingmut ya ka sarkar jela ka joni baka deiru lesi man sya ingi bangin ailad ya ka voice of the people bakan konsultu ya kata ka jingdon kam ban lesi penkela ya kata ka state job reservation policy di habang ila play ya kata ka jing ya khana sya kata ka thongpan bat sya kata ka kendon pan kan long ka badon kam ini ban sya lang ya ki weda ki political parties bakin ya ajing lang next ni di political parties ki lakren om tang syapang ka roster kani kejing yalang bajungi ka kren tang syapang ka roster kala ta ru ya ki ka tu kat ni ki mat ki bedon rengkat lang ha ka reservation policy ngidi ben kan mau ko wai ka reservation policy ka de ka tenrai ka roster ka de tang kumno ban penyad ya kata ka reservation ka kemi bat ka khod bat ladangi hak pensim ya kenu kerai ke bandon ke jingta ya ki pateng ki banwan don kam ban ai ya kata ka lenti ke lar ya baro ki political parties bandon bertalang ngin pha ya kene ke jing sngow ke jungi se ke sarkar jilla ban ngin request ya ke sarkar jilla ban place sakhendit itai jingkham bangin yo banya ailat pat saya ka voice of the people party bakan wan bangin ailat ya ka voice of the people bakan pensutu ya kata ka jingdon kam ban lesi penkela ya kata ka state job reservation policy di habang ila play ya kata ka jing ya khana sya kata ka thongpan bat sya kata ka kendon pan kan long ka badon kam ini ban sya lang ya ki weda ki political parties bakin ya ajing lang next ni di political parties ki lakren om tang syapang ka roster kani kejing yalang kejungi ka kren tang syapang ka roster kala ta ru ya ki ka tu kat ni ki mat ki bedon rengkat lang ha ka reservation policy ngidi ben kan mau ko wai ka reservation policy ka de ka tenrai ka roster ka de tang kumno ban penyad ya kata ka reservation ka kemi
bat ka khod bat ladangi hak ban shim ya kanu karai ka bandon ka jingta ya ki pateng ki banwan don kam ban ai ya kata ka lenti ka lar ya baro ki political parties bandon bertalang ngin pha ya kane ka jing sngau ka jungi sya ka sarkar jilla ban ngin request ya ka sarkar jilla ban place sakhandid ika ijingkham bangin yo banya ailat pat saya ka voice of the people party bakan wan bakan ra ya kita kijing yo I bat kijing shem bat kijing snow kijongki halor ka de reservation policy hne ka sngi ki political parties ki laya play lang ya kata ngilaya kren hi ya kita ki mat ki ban kata lamar phimla ban kren sipang ka roster la da phim kren sipang ka reservation policy tingin sa pelong biang ya kan kijing lang bat ngida ya wer ya ka voice of the people party bakan small haban wan syakman ngin pan jingbin ngin pan hukum lamar kani ka committee nala de kam don ya kata ka mandate lani ya kata ka authority ban shim ya kum kita kirai ndre ngin da ra ya kani ka suggestion jungi syaka sarkar jilla jungi ban ngin kermen maka sarkar jilla ru kan syak ini ru bangin syak ya baro ki political parties bakin wanang phimla bandon ko wai ka political party ka ban ong ngim dre e kajing rai jungi kanum long ka babet kajing rai jungi kanum long ka ba pura hap ai hi kala iki batla ki kisngau bakimla bakin discuss ya ka roster policy namar ba ki kwa krem shwaya ka kami abade ka reservation policy tingin ne ngilay kren tingilay pon di kana gi jungi shi ki pon banta jo ka reservation policy tingin ailat bat ngin ngam ya kata kajing ai jingmut nomor khadu yo wai ngi kwa mantai om tang ka sarkar ka badan bentah kani ngatharai baro ki political parties ki don kam ban don ktilang bat ngatharai chief minister undang pun kre gi jingelang per ki stakeholders ki nong shim bentah ki nong jong snong ki balai se ki lu ki laban ai jingmut nomor sistem ba pikta ya kani dai ban kta na kam ta kajing bah ka ban ne buns ne